khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka Mawngap Police Station, East Khasi Hills District, ki la leit ban tohkit haduh sawsien ïa u heprit uba shong basa ha Lad Mawring. Haba bud dien ïa kane ka jingjia la ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong Lad Mawring u Bah Craft Kurbah mynta ka sngi ka 17 tarik Nailur 2025, uba la ïathuh ba ki pulit ki la leit ban tohkit ïa utei u heprit haduh sawsien, kata ha ka 15 tarik mynta u bnai kaba dei ka sngi ba wan pynbieit kitei ki briew. U la ïathuh ba ki pulit ki la leit ïakynduh ïa utei u heprit ha ka janmiet jong ka 16 tarik mynta hi u bnai, bad mynta ka sngi ka 17 tarik Nailur ki pulit ki la wan ïakynduh haduh arsien ban kylli pyrthew bha. Shuh shuh u Bah Craft u la ïathuh ba ki pulit ki la ïaid pahara ruh ïa ka shnong, ïoh don ki briew kiba leh kam sniew, hynrei ym shym la lap dien. Kum ban shu pynkynmaw, une u heprit uba la phla u la ïathuh ba ki don arngut ki briew kiba shong hapoh ka kali Scorpio, kiba la khot ïa u ban rung shapoh kali ban pynbieit ba u kpa jong u u don bad ki, hynrei da ka jingshlur bad jingstad um shym la ngeit bad mareh noh.